Kalong shisha ka singi ka bakmen ba ka basa ajingkan mau nagbenta ki long kami jong ka snong kor hadem hagaba ka personal village organization kor hadem kalayo ban rakhi ka jingdap ka balai snam pura ka jongka haga pratarik wiya yong arhajar arpuwe haga te ka singi lawan ban sakhi dau gram savak jong ka umsning si NRD block uba S Power harangkar ka jingdon lang ki gram savika ki bakan thop bi kong Linda Makri bat ikong em nong room lai don rangkat lang ru ki nong yalam jong ka snong ki bakan thop na du urang ba snong uba pi supai usketrish nong uba ke khemdai harangkar ki khot bat ki pai ba nong sang snong ka kor hadem haba ai jingkran hakate ka sngi ko mukongsan uba S Power ulas neng bola kentu ki sang SSG bakin ai ka jingi trelang bat ka seng naga benta banon ra ka bha ka miat bat ya ka roi ka par ha ka snong ka thau Shushu ulapan benaru bana kalian ka office u BDO ulakular ban ay ka training center handloom and weaving hakasnong koradem. Lapin ipu iping bat pensong kun hakatay kasngi dagi jing sya tanray bat kiwe ki jing lekay. Hakatay kasngi na kalian ka VO kala ayru ika jing ay sngobha syaki beri ka badon jing tuna ka dokotmen bat kumju syaki nong tray bashir ham jong ka village organization syaki asha bat syaki aganwadi.